Khublei phi baroh, nga dei u Mebon Lyngdoh bad ha kane ka janmiet nga kwah ban ïathir bad phi khyndiat ha kaba ïadei bad kawei ka phang kaba long kongsan bha bad ka jingim ka jong ngi, kaba ngi ngi donkam ba ngin shai. Bad kata ka long ba ngi im na bynta jong no. Bunsien ngi ki briew ngi ngim shai lade hi ba ngi im na bynta jong no. Hato ngi im na bynta ïa lade shimet? Hato ngi im na bynta i mei i pa? Hato ngi im na bynta ki hynmen ki para? Hato ngi im na bynta ki bahaïing bahasem? Hato ngi im na bynta ki ba ïeit ba thon jong ngi? Lane ngi im na bynta jong U Blei? Te bunsien kum ki briew, haba ngi shim ïa kano kano ka rai ha kaba ïadei bad ka jingim jong ngi, ngi klet ban pynshong nongrim ïa kata ka rai jong ngi, ba kata ka rai jong ngi ka dei ban pynïohnong ïa no. Hato kata ka rai kaba ngi shim kan pynsngewbha ïa no? Hato kata ka rai kan pynsngewbha ïa i mei i pa? Hato kata ka rai kan pynsngewbha ïa ki hynmen ki para? Hato kata ka rai kan pynsngewbha ïa ki ba ïeit ba thon jong ngi? Lane hato kata ka rai kan pynsngewbha ne em ïa U Blei? Te ngan shu ai nuksa ïa phi i barit khyndiat. Baroh ki briew kiba ring mynsiem, lane baroh ki briew kiba dang ring mynsiem ha kane ka pyrthei, ki don ka bynta kaba khraw bha ba ki im, ym tang na bynta ïa lade shimet, hynrei na bynta kita kiwei ruh ki briew kiba don jingïadei bad ki. Ha kano kano ka liang, ki lah ban dei ki hynmen ki para, ki kmie ki kpa, ki paralok parajor, ki paramarjan, nangta de ki ba ïeit ki jong ngi, bad teng teng ruh ki briew kiba ngim ithuh, lane ki briew kiba ngim don jingïadei ei ei, hynrei kita ki briew kiba shu tip ïa ngi na ki khana, lane kiba shu tip ïa ngi na sharum shaneng bad kumta ter ter. Kumno ngi im ïa ka jingim jong ngi? Ka long kaba kongsan bha. Namar kin don beit ki briew kiba khmih bniah ïa ka rukom im jong ngi. Ki don ki briew kiba peit ïa ka rukom im jong ngi. Lehse i lah ban long ei ei i barit ba ei ei ba ngi upload ha i status jong ngi, ei ei ba ngi upload ha Instagram, ha Facebook, i lah ban long i jingmyntoi lane i jingduh jingmyntoi na bynta kita kiba khmih ïa ngi. Bunsien hi nga ju sngewtynnat ba ngan post ïa kine ki jingthoh kiei kiei kiba ïadei bad U Blei. Balei nga sngewtynnat ban post ïa kita? Hato dei ba nga long riewblei bha ïa lade? Em. Hato ha por ba nga post ïa kata nga ju don ne em kata ka jingmut jingpyrkhat, ka jingartatien ba ngin ong, oh, lada nga post than kine shaphang jong U Blei ba ïoh don ki briew kiban kynthoh, kiban ong ba ak riewhok, kiban ak kum, ban ong kumne kumtai ei. Hooid, nga sngewthuh ba ki don kum kita ki briew. Bad ki ju don ruh man la ka por. Hynrei wat la nga don bun ki jingduna, wat la ngam dei u briew ba bit ba biang, wat la nga dei u briew ba pop, hynrei nga ïai post ïa kita namar ba ki don beit ki briew hangno re hangno kiba ïoh mynsiem na kita ki jingpost jong nga. Ki don beit ki briew hangno re hangno kiba dang ïaid lyngba ki lynti kiba eh bad ki kum jynthut ban ïoh pule ïa ita i jingthoh jong nga, ki ïoh mynsiem. Teng teng haba nga thoh lane teng teng haba nga kren, nga thoh bad nga kren ha ka por ba nga duh mynsiem ïa lade. Bad nga ju pyrkhat ba kiba bun bha ki briew ha kane ka pyrthei kiba ïaid lyngba kijuh ki jingeh kiba nga ïaid, lehse ki ïaid lyngba ka lynti kaba kham eh shuh shuh ban ïa kata ka lynti kaba nga ïaid ma nga. Hynrei kim don lad, kim don lynti ba kin pynmih ïa kata ka jingsngew jong ki shabar, lane kim don lad, kim don lynti ba kin ïoh ban ïa khana bad no bad no, lane kim don lad, kim don lynti ba kin sngew ba don mano mano ba sngewthuh ïa ki bad ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ki. Te kumta shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka video, nga kwah ban buh ïa phi kane ka jingkylli. Phi im na bynta jong no? Bad kaei kata ka purpose jong ka jingim jong phi ha kane ka pyrthei? Shisien ba phi la shai ïa kata ka purpose jong kata ka jingim jong phi ha kane ka pyrthei, nga ngeit ba wat la ki jingeh kiba eh katno katno ruh kiba wan ha ka jingim jong phi, phin ym sngew ei ei bad phin ïaid beit da kata ka jingshlur shakhmat. Namar ba phi tip ba kaei kata ka purpose kaba phi don na bynta ka jingim jong phi, bad kaei ka purpose kaba phi don na bynta kita kiwei pat ki briew kiba khmih ïa phi, directly lane indirectly. Da kane ka khubor, khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi.